Ki nonghikai skul ha ki lum Garo hapoh ka lama jong ka All Garo Hills Primary School Teachers Association mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakhih shong kyllaiñ Mongor ha madan Dakopgre ha Garo Hills ban pynsngew ïa ki jingdawa jong ki sha ka sorkar. Ïa kane ka jingïakhih la ïalam da u Mithun Joy CH Marak, u President ka All Garo Hills Primary School Teachers Association, bad u Holter Leo N Marak, u General Secretary jong ka seng. Ki jingdawa jong kane ka seng ka long ban pynskhem noh ïa ka jinghikai jong ki, ban thung la kumno kumno saw ngut ki nonghikai ha kawei ka skul bad kiwei. Ha kane ka sngi ki la rah ruh ïa ki lama bad ki jingdawa jong ki. Nga dalo All Garo Hills Primary School Teachers Association ni dharna ko nga tinga, sit-in picketing ko, Biapara Dakopgre Stadium nga. Nagen ba ïa chini dharna ko nga tani songani. Iano chinga dalo myngbri charter of demand ko, chini myngbri dabi anirangko chinga mungsum bate iano highlight ka·enga. Ia ko ganingon, ia myngbri charter of demand ara, da·o gitik gitak chingni dabina tik ka·e dakenggipa ong·ja. Indiba ru·ut bilsirangonin chinga ia demand ko dakengachim. Aro ia demand o pangchake memorandum koba an·chingni adokni skotong minister na, chief minister na on·aha. Aro neke education minister na on·aha. Aro neke MP naba on·aha. Aro uni ja·mano commissioner level, director level, aro chief minister baksaba iarangni gimin dingtang dingtang somoirango call ko ra·e chinga agangrikaha. Da·o ia chingni memorandum ko on·ani aro agangrikani somoi changan kian chinga namgipa response ko, positive response ko man·aha. Indiba kam chide da·aro na kynkhynba chinga bite ko den kujaenga. Uni gimin chinga chingni skani against ong·oba, chingni dakna skijagipa kam against ong·mangba chinga da·alo ia dharna ko dakachi chingni nangnikanirangko u·iatna gita ia sit-in dharna ko dakna drata ko man·aha. Iako daken smuba ian susokgipa aro ka·dongna man·gipa mikkangchi chinga iako dakachi chingni pilak demand rangkon susokatna man·gipa ine aganna man·ja. Maina padanggimin sal somoirango sorkari level o, bureaucracy level o chingna namgipa agan chakanirangko on·ahaoba chinga da·alo na kynkhynba bite ko den nikjani gimin chinga mikkangchi da·alo dharna ko dakachi susokgipa ong·na man·gen ine aganna man·ja. Uni gimin ian chingni aba chenggipa dharna sa ong·aenga. Nanggenchim ong·ode chinga iana bate apal bate jakurangko de·angna miksongani gnang.